CCTV. Manus nam daki lakbon ki bakwa penpinda ke MBBS Henry Kindiat ki bapas ke admission ke lapli Emmanuel Coaching Academy epi join menta pinyo ki kot bat ki materials kin don ru ki mock test ban pen kraya pi na benda ka neat. Ane ha dai senangnya ni support ting het tim. Long yet be to ting het nok ba support. Ki dingkwai ki lakhlem ki marab nadu ki tempau ki jhor ki jhap ki badan ha ki jakareb hadarang ki la julor lot namar ka jingtu khendau bat ka jingtalon ki mau ha ka jakareb jong ki nong song sunong kawai ni ki basha kata ka de ka bri jong ki kur singkrem bat ki wei pat ki kur nalor ka jingjulor ki marem kala kata ru saya ka tourism ka baki nong song sunong jong ni ka sunong ki la sedang banyo kamai namar ka jing sedang tu ki nong jongo kai ka khendo ki mau ki la telun ha ki jaka basna ya ki homestay bat kani ka pendo jingkerman ya ki nong song sunong ka layathu ba mensyua ka company ka baterai ya ka surok kala shim arpsan mitar na ki try bat kala kular ba ka jingtrai surok kanom kata satya palat ya ka arpsan mitar ka bakala shim henrei menta kala japan ban kumni ki try beri ki dawa ba ka company ka deban siu ya ka jinglut jingsep baro ya ka bakala penjulor ha ki beri jongki Mentah kamu di porba don. Hindi lang kami, hatay-hatay sila, jam milam. Jam madu, jam milam. Ini lagi dulu di sedang. Hah? Ini lagi dulu di sedang. Lang. Ay dalahat sila. Sedang kemana? Siya hatay. Oh, suwa kendek suwa gani silay-silay. Ay kana lang tulong tingin to. Betul kita kita kana sini kita. Ini perempuan ho. Perempuan. Con kentang tolong ni, umum con kentang. Ah, nak suai ni sini. Memang lah, kenapa ni tu buang. cái chứng đủ nong trong người ta phi liệu ý em đã khám được phi là one trên đây khám tâm ya ga nega homestay lele ta ga lak tap ha ni dang mun ban ayu ta ngim not sure man ta te kibri kwaro ngim
Mdai ra bakai ke jing duk jangi. Na duk ki tempau, ha duk kuai, ha duk ki seriu, ha duk ki sopan. Barok ke jing thung. Barok ke jing bam ngi la ayu lut sane. Ta na duk bajia kum ne mentat la jing jar khai. Ke jing mai yang gi ba syong ne te pile yo i da khamat te ke jing ma te lang bagi ne ke tourism rong im ayu syur ngim not syur ban him section kan ban him ayu yaki namar balai tang mangi ngin wan bring wan treasure ngim not syur namar ke jing hap channel apalan talele por slap por yur te tang syuyai bru rumah ulaham arsnem la snem la jem tang ne namar balai ngi la lej hi la dang ngi lej ru ngi bepli ngi la long gi kun sweat te ngi long gi kun sweat te dang ngi lej chino chino poi te ban se na kata daw ngi request ya pin wan ne te khubor jengi sya sarkar te ngi ayu ngin su kerpat ke ngi sarkar ban pei lem gi khmat jong ka chene ke na da kam pei ke sarkar yang ngi te plio i ngi la yap hem liap lupa te la dang ngi yo ban ayum ya gi turis ke jing wan gi turis menta padeng ngim ju not chur ya gi turis nginut kum no pile yo i te Kamu ke imja ba ke na kam. ngi im jai na ka kam turis ang ne te menta padeng la je kum ne la asnem la snem te ngi la hap khang la syukum no kane gade ga dauki kin mo pendusla dauki nadu pendusla dauki nadu shillong ha nadu shillong hadu dauki direct sya tamabil paling ngi pha ya phe phin wan ngi hap dawa kain kat kane jing lut hang ne te jing do nong jang ngi hang nem dai ra bakai te ti perkhat ngi im hang ne te ngi im hakwai ngi im tempeu ngi yo jana kwai tempeu mentabat gini tourism ngi yo jana ga bentai jong tourism mentang empat lah raman rai namar balai ki tres tu kadang hap susu kuma kalong mentar te phiru phil yo i te phila ai ban ayu ding kwai ta san snem ros nem mas paus nem adu si paus nem ngila ban yo ban bam uding kwai don ga jaga don ga jaga lada ayu da bha jaga si paus nem kharwai snem ngila ban yo ban bam te matda bade dangi kentineu ha tagi kun ngin bam de kat ban sok tu kuai don ra long ya kata kila por pakai tip jaga na kota kota surong te long kila ong ba pinam penjulor sabar na katokin te mentapan na kila tre kila penjulor susu na sabar ni kato kapaki lapit te kajing dawa jong ni kalong bet bakin siu ya kato kajing julor kin na sabar na kato ka alignment kajong surong jong tikin kapaki la sibar pesan mitar menchua nangi kitrai long kata kan ngimbu kajing dawa long bakin siu ya kata kajing pesan na sabar jong kata surong kapaki la siu terkar nang pai pat thai non hu oi
Sini. Ya lah belum bisa. Madu warna tu sini nang. Jom mana? No, tak. Dah. Tapi nang tadi tu, aku pun mau deh. Jom kau dapat tadi. Mình xóa cái đang suy rộng. Menteri jong ke hima khairin. Kipor ke bang lek pat hadut tang along tang penyerap ikan iki. Badon ke jing ja ke jing Kemudian ke jing yan nanti jong ke surau. Kemudian sibo ni pi kinong kilat patai kubo. Ba pilawan khanang syadu kat kene ke jaka harut jong ke kawa umot kapalong mars yang bat kisnong darang. Bat kali ke jaka kabang don hang ni ke de ka bahap hapok jong ke hima khairin. Hagarat buga tila bat nidon hang ni na kabanta bani sakhilang hage bedai bat ki jing julor ni mekran ya kata ka arpusan meta ka jing sim ya surok ring kran ya ka jing julor ka ba ka jing julor ka along nadu na te na wa grat ter bat hadu hang ti heban sinai ka jing king ban pen yesno ya kata ka dauki balai ka surok nash long shadu tamabil tripod hang ti ki jing jong ginong song snong kalong ba kajing du jongki ya kajing lep kajing du jongki ya ka khandau ka siam kajing du jongki kalong karpang na kabanta ka jing sa basa jongki ni ginong wan junga pat jikyang wan junga kai puthai ki bawan sha ka ne kajing khoi jong ko wan namar ki kum kalong kajing karsyan hag badai bat ka kamai kaji jongki kabalong menlur lani mentlang ndai ka bakham sem jing jong ki kalong ban lek lom lek bri lek thung lek tep kala le ka jing namar ka jing pan hap jong ki nung tre surok je ki mau ka khandau nang te na surok shadu shakani ka jaka ka balong ka jing jingai lagum no omduna ya ka 6 kilometer siteng na ka jaka bakiti ek surok bat om dang kata ka jing jong ki kalong namar ka jing do hai badai ya ka khandau kuma ri asngau namar ka jing thu jong ki hinne ka step kalong ba hadu khatsan nani ar phosnem ban long ban thung ban tep ban rep ban jang nalor unusnem ubomta kata ka de jing jong ki bat ka jing do jong ki kalong yamanta hi la kalong hakanu konu kom omduna ya ka ar lakhisnem kata ka de ka bret ka subo klum ndai ka jing yo jong ki no kwai system kalong lagum no tholak nagli yo jong ki hubdei ba ka jing wan sa basa jong ki no wan junga ka kuthai lagum no system omduna ya ka ar lakhstem aga ba system te kalong ka jing kenya ka jing kamai khamtam ha ka bedai bat ka jing bo school jong ki ya ki khon ki ti jong ki ban penang perstat om tangah snong shaba jo ka snong bat hanong ba slong kata ka jing jong ki kalaja house name arjar arsa kani kalaja kata ha ka wei na ki jaka sa basang ni hang te snong pedeng la la yap wei na pedeng ki trai jong ka jaka sa basa ka bade jong ka kursang krem la la yap ndai ka julo de tang ka jagarep bat ka ye sa basa ka jingma ta ka ap ha nu chu ta ban le thung le tep le mai khoi ne ki bri gen kha ri sa na ka por ngi la shong par khat kam hadarang ar lai sen bat ki nong kit kam jong ga snong hadarang lengkap bat kini kinong rep bat ki trai khandau ki badon chikne ka jaka dai sngot nat ban yo ka jing tip ka balong house name arjar arfan langamakla ka jingwan chong udiputi chief minister bubat ya ka home bat ya ka pludi uang baon pha seu no mardor ya ki jing julor handai kini ki bapli kinong rep ki ap ya kata ka jing seu ban rep no ban yo ya kata ka jing seu jong ki ya kita ki jing do jong ki jing julor jong ki marrep handai ka phose hadu mentaru nimdan ban keno ya no handai kinong rep ki bapli kalong tangkum ka jing le khon jakai
hadu menta la arsnem kim pa diok yang watang si sukaru tiga dai katakin baki shem jing nalor badu nalor bagi don jinggulang mat hadu bomyo mat bomlong kata ka jingkula kini lagi taki jing chung ginung ra nga ngadai kitbok rang sai ngadai u sekretari jong ka darang te ngawan hang ni langba ka jing kerpat jong itra jaka banyaran lang batki hakan ni jaka mata kasing nengkong nesap ngapan pau ya jing sungu baki jing ai kublai ya i menteri iba ladon lang bat ngi hang ni mata kasing ya pigi media ki balawan ban sakhi ya ka jinglong jiman jong ni jaka kabagi ni trai jaka ke kur sengkrem nadu ikong lakmi sengkrem ki men ki para jong i ki bala du ni jaka lengba ka jingwan jong ni surok haga banengkong ni surok swabakan urlong ki ni ki trai jaka kumbagi lapen sengau honga bagi let ya kilalet ya ke jingelang na kapor sa kapor la arsin laisin kita ki ajan la ki priu ki bedai bat ka company ba kla pensai ba kanam jia ai la kan namdu ai ya kini ki trai jaka ki ba rep hakani ke jaka bar silenter te nakaliang jongki ki company surok kelas dang bantrai kan surok imsam khwi lenti ba kan jia kumne kumba philai i dak jong khman hakani ke jaka bangidan te ha ka nik project surok ngihi ngisuthu ba ke jingman toy gede jingi pai ba ndrai kumba la jepat kala kanek jing trai surok kala kata sigat de ya kini kitrai jaka namar ya surok la thau kumba arsan mitar ndrai sabar jong ni arsan mitar kala kata kadon ke jaka lai ke blakta 6% kini kitrai jaka kila du ai ya kini ka bri kwai jongki kila du yak jingthung jingtep kumu nu tempau kila du ai ya kini ki jaka sa ki turis homestay ki ba kinong sangkai perthai ki wan juan sa ndre ya mentahi kini ki nong trei kimnut suban simbriu pan pensa akni ki jaka namar ba ka jingtrei torti jong ni surok ka bla penhap lagi khendau ki mau ki bahe bat kelatap ru dala ki jong khamat ngilai i ya kata homestay ka brang susna marsiteng le seng la bandong namar ya kan ka jingjia nga pensngau si ki bor bahlor ki bor badai khmi ya kan ka surok ba kin phai khmat lem sia kan ki trai jaka ki trai bri ki ba sabar kan arsan mitar ba kin perkhat lem namar ka kata ya ka livelihood jongki le ni ka jakpo jongki namar ba kinam yok khachu yo kwai thumpo jongki hagan nadu mentahi kasnam hadu ku isnam ki mansawan lese ba kin recover le ni ban pen urlong biang ya kini ki jungtung jungtep jongki kan simpor sipau hadu khasan snam ai kidon ki bri le ki bala julor 6% ke bang mi thu su wat ki ding kwai le ki tempo namar bala tap khait de ki mau ki khendau tenga pensngau ya ki bor bahlor bat simkhe kene bat ban ai namar ka kata sisa ya ki jingim jongki ki ba ki bedon bri hak ni ke jaka nakaliang hi ka snong namar kidi ki trai snong ki trai bri kidi na nong song jongi langba jong ka snong impat don rei da dala langba menteri bat kinong rep kila don ki jing ujor ki ba kila dep ujor sepo SDO civil jong ka penusla rei hadu menta ka respon ngimpat kalong suki bahan rei ngimpat yo i pat don kuno ka respon ka inspection sene showroom sende ka bri jong ni jak sengkrem kur sengkrem kan pat don rei station nang tiga la don sisin sin rei kam don kuno ka cingkela ni ka long positive respon kai. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone.
Because this bus isn't just a ride. It takes us to school, with friends, and a little bit of hope. This is STEMS, our ride, our future.